Hello viewers, ngai Shansfer, ngapaliang sobai fi sa simpat syagani ka channel haga kerteng ka batyang tam uji sukre sunang panim. Kani ka bangan keran fi menta kadai syapang ka donut. Pi para banget lada fi kwa ya ki jing kerku jong blai baro ngi kwa ya ki blessings jong blai dai ne. Ngi kwa bo blem kerku ngi kwa pengindan mangka baka jing em jing kan successful. Pi ne bahan kiu. Nim kwa bandan kan ka jing sadin Andrei pitep kadau barok ngan ong fi ka bapen sadin yang ai fi haga jing em kan jaman sim ne haki ai ki ngan ong fi kadan kam e kadi ka dok nut jong hi temen tang akran syapang ka dok nut nang fi tengah ai kan ka jing kran menta ka kerteng jong kangan ai balai ni dadan kam shisha ban ri khu yala ka dok nut pet ka proverb ka kitab proverb kadai ka bawah Tok Solomon ka kadan ki ba ri nani ki principle sebagai ki nongrem ki bari ki bangila ban shim man ong fi wala dai tang shit khat ru ban penan kam ki ban song thu ita ki nongrem man ong fi bangin kieu ha jing long sim bangin dan ka jing em ka bakaman man ong fi kitab proverb ini alat banga syaga kitab proverb kalau nong ka basau wat khat ka ba ar pulai kong ni kong tu recap yala ka donut daka bas sumar naba naka kiwan ki jingmi ka jingem pi baro ngong fi ki ba mi ka jingem jungi menta kidai ki ba ngila plan naka donut iki ba mensyua fi ngila tap yo tu usambai ka donut usambai yu pi tunga ka donut ngong fi tak ada ka kitab proverb wong ni ong tu da recap yala ka donut daka bas sumar naba naka kiwan ki jingmi ka jingem Ifi ublay upet bahaya ka donut anong fi upet bahaya ka donut gile ayu ada ka donut jungi kamkhut nuksa lada ngale ministry mentang anong fi lada ngale ka donut junga kamkhut lada ngale daka nuka ulterior motive nani daka taka jing plan ka donut ka bampendan burami ublay bat ka balat nakamon jung blay anong fi ngan sa expose anong fi kenapa kata takadau ngambong bangala janai fi ngam keren ya jing janai ni ngambong bangala janai ndrei nakatakadau yala diru ngadong fi ngadan kamban check ba abang i kini kitab proverb ngai i ngadan kamban check ba yal diru kadonut ayu ngale minister adu kalong kadonut bangan penpau nam yal di kadonut bangan kamai spa hap kali kita jing kalinya kadonut bangan penyar ya kahima ublai kam syong tangan ni ministry ong haki ki ibarok namar hang ni ko ong kam dei tangan jingle ministry ko ong naba nakka kiwan ki jingmi ka jingem ka jingem ka bayadai man lakas ngiru tong ini pet ayu uji suang haga gospel Matias kal nang ka bakhat san kat ka bakhat khandai hadu arpau pen wong naba nakadonut ki mi no ki jingmut bomman kaba penyap, kaba kelim, kaba yakai kentai, kaba tu, kaba saki lamler, kaba kerendan. Dai kini ki ba pentingit kenya ubriu, henrai ban bam da kikti klam that kam pentingit ya ubriu. Baleng ngan ong fi ki briu. Lani tong ni kran chani syapang ka jing kelim, syapang ka jing im aurea, syapang ka ketin si. Orang beli fi beli kimi kini. Uji sugres uang kadai nak donut. Kita kadang dan kaman recruit ya donut. Lada ya donut ngim recruit ngan ong fi. Ngim recruit ngan ong kini kin sami. Fi ka bakkelim kamdai ka basujam tentu mereka lapun nak donut. Lapet ya nu ka briu, lapet ya nu kentai. Lai lapet gitu ki film jakhliang ngan ong fi. Keran da jing syah ni. Takadau ni pet kal arung bat ka sedang ban pun hapok ka donut. Dal apun ka donut ka manifest kami fi dak jing ai bleng ani thu fi ni baleng akran ni fi ka tin jong bleng ni ngamla ate ban pretend ngong fi ka ka badan ka donut ngamla pretend bleng khi men step akran ni fi tin jong bleng kadai dak jing ai bleng ala banong ba ngala sedang ban pun ka donut fi habang puli ya ka tin jong bleng kalong kombat tap ya butu usembai ka donut jonga bat habu tu sembai usan ngong fi ngamla ban chu set nganong chu thia bet
khi kran no YouTube na kran sha ka perthai ru ndai tang YouTube ngong ngajiban ya ne ba tang ka YouTube pa dei tang arfau persen ki mele dei prapau persen ka dei shaba kami ka ei ka badan ka do not ndai men shang ni thu fi para bangat kamlong unta amla ban kran ni khtin jong blei ba ha ki tu ki por nong fi kamdan ka jing sha kadang thap aka dot note jangan tap di gitu film gi bam dai tap penut por si ai ngapet gi video ngam ju tap dah tin jong blai kam khut ka dot note ngon fi taka dau ji sukres bah wang kumno pengan ban biang wang na ban ka dot note kimi no ki jing mot baman pa gi jing mot ban man ka ba penyap ka ba klem ga ba kai ken thai ka ba tu ka ba saki lam ler ka ba kran ban dai kini fi tang tang ong ni fi ngin da kran ha YouTube ni ong fi ki sat mi gi nong kran ban rup nong fi kinong kran ban nong fi ki kran ban ki kran lam ler kran bam dai rai ngam so tan rai ka ei ka ba pan pau ba kila pun ka do nut nong fi pun ka do nut kami nong fi ka ei ka ba pipun ka do nut wan mot ba ta da balingi hab ban pikir ba ayungi thap lada pi men pi shong pi pet ki film gi bam dai pi perkhat ki ei mo pi perkhat jaklia pi ailat ya ka do nut jong fi bat kitu ma ha ka din kin sap mi pau na jing im jong fi kin sami namar apun teu dan ki men sim baman teng to nong fi nga itu ka e ka baman shua kala jia ngaro ma sha expose dan nong fi namar blai mamla ban buri itu nga along grab men shua ndai daga jing ai jong blai ya ro yo trai ula phat itu ken jering nong fi bat man ta ka e ka bau blai pen mi no da ka ktin jong blai pen mi no da ka jing keman jong blai men shua hapar banglang dan bak pertai nga sulet long niam to ma shim sun skuru ndai ki ai gi bami mi mandi tu gija khalian ofi beli kibri ki kan si fin om dan tentang hana dan kibri bang oh tu khut min sim kuran mit plak plak dei kitin si ngon fi kam dei ga jing khut min sim to ka dei ga jing ja khalian jong do nut ka ba pen mi ngon fi na shabar ngon fi kam dan ga jing khut ngon fi bamri khut ya do nut kimi ki sho ya dat manta kimi ga jing tu ya tim kimi ga jing ya syukur kimi ga jing kelim ngon fi kimi ki kam aurea no fi kimi ki kam pol ki bale ayu ma manong ban bale arsap manong fi pi rajing shakri blai ru lada pi wan rajing shakri blai hanu ga kenhun ga ba fi mani lada kam khut ga do no jong fi tum fin sa sha expose no fi da pi wan le ha rajing dan ringkat jong blai ga badap ki bri vi dap do men sim jong blai lada pi le arsap marwai Iwan nak jing syakri pimut ngan pretend jing ngan pretend kum pastor fi pretend ngan ang fi ani pidan ka do not pat ka ba arsap ka ba khanying ka ba plan na humai ngan ang fi pin cha expose ba po present jong bi wana ne asbat ka sapira ki buri ka do not jo ki kimut ban le arsap yo petras ndai hang tu spot dat ki yap ngan ang fi namar ka dan ka dan ka presence jong blai dan men sim khot ti wat ya wan ni sya jing syakri nong fi man wan da kawai pat ka do not in wan ba da ka do not la da pi dei man kran ka do not ka ba bet kran ya ka ai ka bo blame kran kan tai iki be rai la da ngi bu ri nong fi ngi mot ban bu ri ya ka pop nong fi ka pop kan salap ni kin jong blai ko ang kata kong ka pop kan salap ya fi Para banget nga kran ni kanina ka tin jong blai bat na ka experience ngal aju jam ni ka jing em jong ba ngaburi ka pop ka lap ka expose ban nga aingo yu blay ba udang expose nga ka jing it jong blay masya expose bat day nang tabang skendit ben riu nang fi mas dang siya ban ang praji subukodor ben khut ya ka do no jama ngam ang bangal akut lut ntan reng nga sung thu ba ka principles nga nang fi ba pin kiyo ka jing em pin kiyo ka jing lang min sim day ha ka no nang fi ka day ka do no nang fi usin debit nang fi habau buri ya ka pop ngan fi habau buri ya ka pop habau kulim mat ka bat syabah ma buri ule kum bambana ai wan prophet Nathan mo prophet Nathan wan David le ban pritan la aklat la buri ya ka pop ngan fi la buri ya ka do no la tap apa kundo jayu umat banum upen la long bau kulim ya ka bat syabah bau penyap senan yu lak jong udawa pa yu yura syakamaran tama ha ka bajur ba ka jingele ngan fi buri ya kata pop mana fi pun le pop si kiwairu hai mana fi katu ka baburi apo mana la da khampat pan khut mana fi da khampat pan khut mana fi
kan sapa ko isi but one prophet Nathan we to prophesy David kan mau syuk ke pop nu ndai haba Nathan prophet Nathan wong dai mame tau beriu boleh ya pop dai mame au don David ukam yada ra ya ndi ndak no upen khut ngang fi uyam Ahmad blai ngang fi uyam Ahmad blai pet uyam kum no haka sam san puai ngila ban i bau David uan na duk kan dok no wong kum no wong tu isin ai nga au blai kat bakum ka jing le isin ai jong me kat bakum ka jing rai ki jing kan rai ki jing isin ai ba jam jong me tu pendam no ya kata ki jing palat jong tu pendam ki jing palat jong wong tu pendam no ki jing palat jong tu sat khut yang na ki jing le bam hok jong ba tu pen khut yang na ka pop jong na banga phla ya la ki jing palat pet u phla pi kan kam ka jing phla ka jing kala ka bomot kan ka jing kan kam ka jing phla usha jonga nabanga phla ya ki jing palat bat ka pop jonga kadan hakmat jonga halakaski yami hinga le pop bat ngala le ya kata ka basniu hakmat jong mi ba an la pen kesan yami haba me kran bat ba men long khut haba me bishar hakmi la thau dor yang ha jing bam hak bat ha ka pop ka kmi jonga la pun yang hakmi me kwa ya ka jing shisha ha ka bashapo bat ha ka benta ka bari men penlong bangan tip ya ka jing start ha ka mpet haka jaka ka bari mat haka jaka ka donot ka bari ka bami iman no wong umno hakmi me kwa ya ka jing shisha haka ba shapo ban haka ba shapo bat haka banta ka bari men penlong bangan tip ya ka jing start tu pen khut yang dau hisap dengan long khut tu sat yang dengan san kamli ban ya ka yo tu penlong bangan yo snow ya ka jing kemen bat ka jing snow ba ba kita ki sieng gi ba malapan kan kin yo shat kemen tu buri ialah kakmat lagi pop jonga batu pendam no ya gi jingle bam hak jonga baro tu penlong ga donut ka bathamai hapo jonga ublei batu pentamai ya ka mensim ga babet hapo jonga wat bret no yang na khmat jong mi bat wat sim no ya law mensim bakhut nga tu ai pat hanga ya ka jing kemen ga jing penem jong mi batu kershan yang da ka mensim ga bakulut anda kum tangan hikai kita kilenti jong mi bat kinong palat bat hakinong palat bat ya ki bapop an pen kelashami tu pelat yang ana ka jing bit snam ublei ka jing penem jonga tu tlit jonga on roi jam shapang ka hok jong mi pi haba kala khut ka dok no David wong ka ki tu tlit jonga on roi nam ta ka jing penem jong mi o tlit jonga on roi jam shapang ka hok jong mi pi atra itu pli mami girim yang sintur jonga tika sintur jonga kan pen i kan pen pau ya ka jing ero jong mi namar mi nam soman ya ka jing kenya pi soman ya ka jing kenya soman ni kitu jing wan le men le jong i hagi jing ya seng bangin duai upwa sho bangin sedang man pen khut choi ka donut ningal ai hami wong mal ai haka mem so bha ya ka jing ai ngo thang ki jing kenya ki jong ublei ki long ka men sim ka balwet ka donut ka balwet bat basngau si ublei man am iben tu le bha ya la ki jing so bha ya kasian tu te ya ka kenrok ke Jerusalem anda kum ta men sngo man ya ki jing kenya ka hak ya ki jing ai ngo thang bat ya ka jing ai ngo thang ka batli anda kum ta kin ai ngo dagi masida halo ki duan jong mi pi David hadin ba song thu bo prophet Nathan ulawan ban korek ulawan ban point ngan fi ula kala ka bamot basya wat ula dan ya kata ka pop klim ngan fi rai haba ula kala ka bamot la sngo thu bo le persya ya ublei ning kong ka pop kolong pengilek persyak ya ublei bat ya para beriung man fi de hang ta bau David kula bau ublei song David ulang kat kum ka dok nut janga ti menta para banget ladang kwa shisha ba ublei unle ai na fi kibun ki jingpang na fi bale fi opang fi sngau si fi khuslai fi bet ka jing MP le ban chu darap jat ngan fi ka jing darap jat ya ka pop ngan fi ublei soban pi David usdang ban sitam gi sien no balai idan ba pibori e kapap mano pibori e thit jing kthang ne no la se fi pen khot ga no fi isi bri fi wan cha jing shakri blai fi isi no fi bishni fi pihun fi kwa e ga jing shishan on fi le e ga jing shishan on fi wan arsap ga jing mani yo blai on fi Lani, bila si fidan ki jing ko abrai, fidan ka jing ko abrai, fidan ka aurea, fidan masturbation, fi wan fi pretend ngan fi. Ile kita fi pet ki film jakhria fi wan khmat jong blai fi mut umi nrai kamdan ka jing sai so namar ba khlam khot ka do no. Nuk sala da fi thong yo jur khlam da pen khot ya ka to ka khandau.
udan lang bat nyut bat kum no kan san ngon fi kaju ka jinglong men sim ngon kadan kam ngon fi kadan kam ba blay haba pi khot ka do not ngong blay unang pen i namar ngidan ka jing shap ting blay unang pen i ya ki ai ka bangin kran nak tin jong blay un pen i ka ai ka bangin em un ai ki ideas ngon fi kan bat gospel Matias kani ka kran nong ba san khot ba pra ong sup ki ba khot ha ka do not na ba kin yo i yo blay sup ki ba khot ka do not kin yo i yo blay ada pidan ka do not ka ba khot ngan fi film shap ting man kran ya ka ai ka ba ba ma pi sok thuk ngam kran ni bangin ajana nga kran nang ni ngam ong bang ajana yaldi rei da ka jing ai jong blay asnok thu yaldi shimat ya ka ai ka bangalong man shwa bat man ta nga ai ngo da ka jing ai jong blay upen em ya da ka jing syayap jong ka ding fna calvary da ka takasnam jong upen khu ya bat da ka jing ni pat jong ka sngi ka balai la job man fi ta ka ai ka bangi dan kam para banget ban pen khut ya la ka do not kalong ba la da pidan kan no ba jak la plan saba let sigi beri jong blay la ni plahi po yu da pla sabar David wong ya me hi ya me ngale la pop nga plai ki pop ka jing kala ka bomot ka dan kaman plai ki pop ngon fi dan kaman pla la ka si ban khut ka do not bingin aban yang khmat jong blay ba ka hak jong blay kan teng shan lang ba jong ni no fi ada pidan kan no ka pop ha ni por ka manang keren balai film plan ada vidang pek ni video ong try ji subuh kadang dan kan jing isi beri apan mak na me ngamak na kertang jong Jesus la dapi isi ye no to mak na do ka do not mar Jesus Christ ong la dapi mak na do ka do not ya kita ki balek sni fi pau bah benang unum mak ni rem pi mak ki jing palat jong ki we pi dan kamban mak pi wan man syakri blai wan mot ban le asap mang blai sa expose no ni sa expose mar blai kwa kuha bakan dan kan ko beri ngono fi ada dai ban kran ya jing sya kran ba ini kran ya jing sisa tambah dai ban pun hado not ban khnyi ban khanyang hado not katu kan sa pentron ya fi ngono dak kran ya ba ji kwa ban kran sya kran ba sabar no di ngong fi balai ki kitin si ya mi nomor lapun hado not fi dai lada ti tadau syab fi ya dapat pialang parlok wat no bakan khut hado not dapat ki video ayu fi pat dapat ki jing puli ayu pi puli kitur gi pentenget ka do not ngono fi ladang smart ban puli ko ba ban duai ka pen khut bat ka ai ka bang karan kan mi ka tin jong ublai hi namal ngila pun ngila bed tiba kan khut ka do not ngi hap ban pet ayu sembai ngi ban upol sifti upol wang God is not mocked. God is not mocked. Behold, what a man sows, he shall reap. Ketin Bible parang ko hakitin kasih ong ublay umlong uban syak syukur ong ta hakwi ubri unrep ya kata ka ai ga baula bat tela da pi bat aka ko do no digi ai jong ka pertai gi baja khliang an fi kan sami hi kum tahi na ka jing em jong fi sam ka ba arfu saw khat balai hadu ndriu ko ong kum ni pan sam arfu saw lai hadu ndriu David wong kum ni wong wei ban yo kiu shaulum utrai bau ai uban yo yang harajaka ka bakentang jong u utau bakhut kiti bat ubakhut ka do not ubam shimla kentiu ya la ka men sim chaka jing thala ubam shimla smai syukur utau nyo diang ya ka jing kerkhuna utrai badia ka hap na ublay ka jing pen em jong u kani ka pateng benri jong kita ki bawat ya u ki bawat ya ka khmat jong u a ublay Jacob sela ukuran tip para banget baka proverb ngaban yang ba lada pikwa baka jingem jonga jong fi ngin rai ngin san ngin ngang fi ngin kenan ngin kamdai ka spa ka pau kamdai ka sedang na ka do nut ngang fi to recap ya la ka do nut da ka bas sumar ya na ba nakakiwan ke jingmi ke jingem lada pipun ya ka jing ko abrai kan sawan ra ya ka kap aurea ka kam kelim ngang fi ada fipun yang kajing kuat spa kajing suak penong rahak ya fipun ada fipun ni bam dai ada fipun dah ketin jong belai fipun khut kembau David wong kumno bandri kumno samla on recap sistem spa khanda kumno samla on recap yala bandri khut yala kajing em dah bau pusan yang ketin jong belai met bat senya si pusan ngan oi fi dai hang tang ila bandri khut ketin jong blay na kitab Isaiah na banengkong khat bakat pra ko ong ali tengnya satnya lam lagi pop jong figi saw han kinli kum kayor
lada pi sngau thuk menta ba phim khut ka do not wan chau bleu ukadan ka jing ai ho Jesus Christ plai ki pop wa chulet jing sen to ban chero ai choir ban shim ban tai man kat ba pia isi para banget hi pia isi pia israi pia keren dat pia keren wet ngano fi rai keren dat ngano fi pen khut ya ka do not ngano fi ladang i pen khut ya ka do not ngano fi pin sai i bau blei ha bau tu sembai ula bet ngano fi pin sa ibo un san un say so ngano fi pin dan ka jing keman ka jing fin keren ba ka jing sha film shap ting ni no film shap ting ban keren ka jing sha namar blei pi smo thu ba pin le ya ka tin jong blei pin shap ting le yo bri ngano fi na ba pin shap ha ba kadang ka jing shap ting blei we dai fi dan ring kat mat fi ka e ka ba file ngano fi te yero utrai para banget le no ai ka jing kala ba mot da fi sung thu un re ting ngano fi ka pop kan salap ya fi fi bet untuk sok jong pop mang kan salap fi wat mut ban pretend tadan ki belak kha arsin nang ni keren ki belak kala ka mut si sin belak da pembaptis rei nanong fi na message na text message na online ki pretend kum babiang nanong fi keren ha jing namaru mut sim jong beli pa ban keren kini rei ni so thu da mut sim jong beli ndai bingi bishar fi do mut sim jong beli fi bu ega bari fi mut ban wan chakmat fi mut ban wan chaka jing shakri nanong fi kamdan ka jing khut ngano fi pretend ya kai bo men sim jong bele Ukraine kata kasi Ukraine let's say yai ba yai kong yai khna samla pi wan chaka jing seng ngano fi hai nu jing seng rai pi shu darap jat ngano ya pop jong fi kadan ka ka bari afi menta ka bo bele Ukraine nang ni ko bo prophet ni than Ukraine yau David ngaro ni da ka jing ai da ka bor jong men sim jong bele pi dan ka ba bu ri kam bet kala ban long ka pop aurea kala ban long ka pop ke masturbation ka balak ban long ka pipet lagi film jakhlia kalak ban long fi bishni bri fi khamya map kalak ban long fi pile ke barri ngam boleh try ban expose video ban comment ka jing sisa bilang comment bang akran ini da jing sisa ba pindal alat lu yang tu pin song brother Shan ne ba Shan mas ngong ni ka video ni pi pikiran direct matang la kala mumot ngapla bat ngakut jingmot nga renown si kani ka pop bat ngasnow siya kadan ka jing sting mga khat ya snam jong blay hi kadan kam bangin khat ya snam jong Jesus Christ kadan kam amtang bangin plan bangin ro bau Jesus Christ ulang try da ang ngani ka pop try habang apply ni ka pop try melong try kan do no jong sat khut try one man sim ba khut palat lut ya try oh Jesus hallelujah rabash de ke da bashondo hallelujah ngakran ka bor jong man sim khut ni but nganong fi aba filet entakanan ka jing lut lada fidan kam ka jing rap let shaki brio jong blay lada fidan kam ka jing rap nangiru text nga I hashandan rem my swear ha Facebook shandan rem my swear bat ngin penduai fi ka jing ngin penle ro ka jing kala ka bamut nga fi bat haba fi play ki pop ngin penduai ki men sim baman ken da mi bat finda yo lat lut fin yo sting bat ngin kai ro jing ka arsin nga fi ngakran kani ba pilong balat lut fina ban yu ngam ai yo number ha YouTube nomor bangam la ngadai tang bri ngam la bala da sis pa ngot ki bri kan phone ya ka sis ngam le kuno re ha ba pi ai yo tu number yang fi ha pa Facebook shandan remai swear ni la ban da phone ni la ban da hikai ni wei pi wei man kel kwa ban le jana ya tin jong blai kom bangala lat lut ni pop da jing ai jong blai bat ngarang yai be sta ka jing jana ngam ong bangala jana ngam ong bangala abiang lut kadang bun ki ai re bo blai nang hakai ka ba lat lut ngang fi ni rap lang hi wei ni kwa ban om shu ban penlong niam hrei ban rap lang hi wei la ta fidan ha pop jong jing khuslai jong jing snow si ke tu ka de ka pop ngang fi wa fi buri fi kun haldi fi mong ka do nut ngang fi te one ngang fi ni dan ka prayer center hapo maulai mau tawar ngang fi but hilak ban sai sisin pat shandan remai swear sa text na Facebook nang fi te na menta ka buram du blay yero you try da bahabar la da film pat subscribe ya kani ka ka channel subscribe no da hit itu notification button kanang bakano kano video bangi penmi video ban pet subscribe like but balai film share lang ya kani ka video na makalong ba film spread ya ka gospel habang ikaran ya kani ka pa man share kani video bon ki video like lo ki wan charging kelabong nilai ngi da ya kendo iki markmat na ka benta ka buram jong blay yaro yo try